kabenta ka mga kwa ban penpau lane ban pensai kini kapor kalong hadin ba nakaliang jong ki victims kiba way urang ba ulami syakmat hakaba ula du no ya ka original documents ke jong u ka kot jaka kabadon sau akar bat nada pensyong dor haka government rate kabalo ada register po DC office ka syong dor arklur kendai pau lailak bat ngatrai pila yok ngau hakan ukur kom uni urang ba udu no ya ketiga ka original document badru kumju ya kapisa kaba uong lailak tam katkum kejing yatu ke jong u bat kini ki breu kidang penpai tang ribusan hajar kata kedai kaba mana kaliang jong u yatu bat nakaliang jong ni urang ba ula penpau kenang ha social media namar ba haba phone ni kiru kim sim shu haba mi ka office jong kiru kim don shu dan nakaliang jong u udon ni ka jingting ke jingsir ba uyo du no ya kata ka original document pada kata ka pisah pat kumno kata ka original document jong akot jaka ka poilet don sa kita kibreu dan ni kata ka pisah ka poilet ai sa kita kibreu kalong ba kini kibreu ki kamela dia ba don kata ka agency bat leng ba kata ka agency kila ban penyo ram lane penyo lun ya ki pajba lane kibreu hakaba kini kibreu ki ba kamela dia ba ki agency kila sim ya ka documents ka kot jaka jong uni wei urang ba nang pin po nongpo kabadon ke jaka sau akar bat kapisa lailak tam hana ban kular penyo lun yu arpusan lak kular ban penyo lun yu arpusan lak da ka basyem ya kini kot jaka tenrei hadin balda pensai po social media ka penlong ya kini ki breu iba ron ya kata ka agency kabala ban ai ram lane ban ai lun ni ki pajba kinmi syakmat ban berngam hana ba ai defamation case ya ka channel ka jonga ka bamut ya nga bat ya utai urang ba bat ya iwei kong ibadai victims jong kini ki ngalak ban ong baik-baik hang ni ki fraud lan ki scammer bat balai nganut ban ong ya ki kita ki fraud ki scammer kata kadai kapa ngihap ban sotu bat aswa ban poi kata ka benta ngakwa ban keren hakani kapor kalong ba uni utau ba berngam defamation case ya nga udai non tribals utau ajai thapa u berngam ban ai defamation case ya nga te haba layu haba shit haba shai ba uni u ajai thapa uron ya kata ka agency ngakwa ban bu gejingkeli ka ba kom non tribals atau ula but na em ya ka rules and regulation jong ka tribal administration bahasa pinron ya kanu ka business namar kanu ka agency ru ka part of business ba pilayo na em ya ka trading license naka Kasihil atau nomor district council swapin wandron ya kata ka agency hang national bat balai nganut banong ba uday fraud lani uday scammers haka provision lani kalu ka section ka artikel ka pakat no la identify lani la kedau banong ba ban simlun hab ban tapisa aswa dakilak haka baki kular ban ailun ya ki pajba dakabaki sim pisa aswa na ki pajba dan kita ki pajba ki bakwa lun ki don ka pisa balai kin nang kwa kata ka lun te ki bakum kini nasau ban ong bakum ki pajba na sosnong ni dei ban long ki bastat nang ni sekmat ngem dei su ban ngep bat kata ka jing berngam jong uban ai defamation case kalong kabom seiso hai ru nganut ban ong namar balai ngatrai ki pulis ru apa kilet ban ai ka FIR kita inquiry sua kita sim sua ka statement haswa ban register ka case haswa bakin ai chat sheet bat ladaki ai direct sa pokut ru kata ka palat ai baka kut kan tips non ya ka illegal activities jong kini gibiru namar ngakwa ban bu ka jingkeli yaw ni ajai tapang ni kalong ba under which provision of law pi adopt lani pi pensyong nong rim ban ong ba ki ba apply lun lang ba ka agency jong pi hap pisah swai ladaki biru jongi ki don ka pisah ban ai sa pi balai ki dang kwa lun
Namar kata, dai tang kata, hadin balak pelat ya katu ka video. Kadon ke jingmi jong ki victims, kadon ke jingmi jong ki staff ki ba tray bat kani ke agency, bapet daw ni unon tribal so ajay tapa. Bat kila phone sanga ki ong ba PS yarap lem yangi ngim kwa pan sathat puram yala dia namar ngilap ba uniu ajay tapa bakam ban ron ya kata ke agency usu scam ya ki breu bat bon ki breu ki balawan betong yangi minta ke staff. Adu kata namar kata ngasukwa ban kentu jur hang ni ya ki pat ba nososnong ya ki tu ki staff ki batray bat uniu ajay tapa hak kata ka agency ki jong ngamtip kalong legal em kata ke agency jong uro basau bah ban mi syakmat ban keren ni ke jing sisa khnang ba phin light yela dia ban long lang kanya jong ni bat kitu ki victims kim dai ban ting ya kata ka jing perngam I defamation case ke jong bat nakaliang jong i dai tang bagi ai kata ka defamation case yu ngin pengat yu hak section jong ka fraud bat ka section scammers nanta ngin pengat yu hak section jong ka cheating nang takin pengat ya ke section ba lalong nak kembo haras ya ki citizen dan ki public kata kedai kepana kalian jonga ngakwa ban jumpa pakai kepua but kata kajing berniam jong ban I defamation case kalong klaim nong rim pat katu kajing lek silong press club ke jong kadai tang kapa ukwa ban darab jot yala dia namar ba don kajing sngau ba namar ba dei unon tribals tip watang ka trading license don nemdon uday ni emu genuine citizen hang ne po ka state jongi rungim patla pan penting kenai kata handagin sabut din yung sa tweet ya kata nang ba namar ba menta lakbun ki illegal immigrants lang ba kini ki illegal immigrants ki use ki briu ki jongi ki innocent people nang ne po ka state ke jongi kham tam ki long kami bat ki kenthai kasi pan penbit lang ba ka akaw jongki lang ba ka kerteng ke jongki ban scam lagi penjot ya ke imlang kesalang ni pok kejat begitu. Nah kalian jonga ngamdon ke jingting watang kendiat lu kata ka defamation case. Kalian jongi ru dai tang kata ka defamation case ilak penkre ki FIR. Ilak penkre ke case namanta kini ki fraud ki scammer. Dalilai ru nginam ai jaka pa ki illegal activities kin karoi hang ne pok kari bekejat begitu nyop na bajung. Bon lese ki ba kentho bon lese ki ba keren ban keren kok habang irat dengkong ya kini ki kambom long na pok lang kasalang tang mangan soong ya pi tanggaway ki fraud bat ki scammer dalilai ru kinum yok jaka pok lang kasalang ki fraud bat ki scammer kinum dai ban yok jaka pok lang kasalang lara kim dai ki fraud balai ki simpisa hak ka kerteng ban pen yok lun balai kisim ya kata kot jaka la laisna menta klempen pai su seki balai ki ron ya ka office na kawai ke jaka sakawai ke jaka pat menta ki la khang ka office ke jongki haba pi khang ka office pi shift sakawai ke jaka balai pim pentip public announcement khnang bagi pat ba ki nyok jingtip pat balai pi klem pick up ya ka call lane banyakren bat ki claims ki jongpi la da pi dei sa kita ke agency yo la ban pen yok lun Laisnem sausnem pim patla ban penyok lun yaki henry pilak sim kapisa naki but sasisin nakwa ban bu kejing keli kalong under which provision of law ki implement ban ong bahap sim pisa swa ban ai kalun pat ba no sedong penon kam me kejabing nang ni sek wat no ngop su hakini ki fraud ki scammer hawat kabangi dei ban rat bingkong bat kabangi dei ban le kejing yat lenti ke batang jengai ngin rat bingkong bat nginum ai lat yakini kambom long tang ba hapdan jong kini gijing rat bingkong bat kijat lenti ki jongi sabha long ki bastat long ki basalak dai ban long lang kanya jong kini ki fraud ki scammer but sasisin ki bor jong kaan ki dai ban sim kia ba dai ban penti kena ya ke jing singan jong ki pat ba no sosnong ban lat ya ke tersim jong ki fraud ki scammers namar ba ngimtip kini ki breu haba ki ron ya ke agency hawat ni UI baka don ka kerteng nyong khasiru hanrei habala don ka partnership pat kinon tribals misngau ban ong ba kidai ban yo ya ka trading license pro sangta kinong IY ying kinong IY ya ki taki ban bu office maki sobha nang ni sekmat da pentikena da verify bahaswa kimut ban le
ki kam ayu bat ki long genuine na em ki la biang na em kita ki legal documents ki chong ki kata kadai kapangi kwa ban kren ni kwa ban penpau bat ka khubor ka message ka basay hang ni kalong ba ya ki victims kalong ba wat num rit mensim wat num ting idon rengkat bat phi ngin yai don rengkat dai tang nam ta ka justice ka jong phi han rei nam ta ka jing singan ki imlang ka salang khulai sibun